ngap ding sambai pi sha kan de tup pule khubor ngap sipang ki khubor manta kasni yo tamet yap bamdan kli na pung yam Shillong nai tong spelterik ki pulit jonga is kasihar district hakala snguble hakachpelterik kila yo tam ya kawai gamet yap jong urang ba briu bamdan kli kabala per hasla jong ka pung yam ya kani gamet yat kabampat la ban itu layo ban tam na kathain maupun yap ngor la antat ba uniu briu la don hapdeng kerta laipho hadu sapus nem bat badon ya krenyeng kumbasan point san pot kumta ya kate kamet yap lawan penkit no sha civil Shillong hospital bat menta labu ha gejeka bu medyap ban pendep ya ke postmortem bat ban wan kam ki bahayeng hasem ki pulit kila pendrong kes ya kani gejingjia hathanat lumling jeri na kalieng kasilam trikam USP kala krepat ya ki bahayeng bat ki paralok jong kinu ki baja beriu bakin wan ban itu ya kani kamet yap hasibil hospital da kapapun hakini ki number kata hau OC lumding jeri PS not lai nriu sau arsan sau pra iwe saniwe lani hau OC police control room Shillong not lai nriu sau R iwe sau lani R iwe san sakani kawai pada khubor lap ya ki met yap ki laingot na kayeng mala ka ISBR suba baklat na utit Shillong nai tong spelterik laingut kibriu pakentok ya kawai kentai kila klat no adien ka jing suba bakilabam ya utit ubalakait na gajaka klaw kabadon ha ka thain sauli New Shillong Township katkum katlong kubo na kipulit laong ba hakapor san chiteng janmiet singi ublay ka mauding dieng outpost kalayo tingtip na kontraktor ka Institute of ISBR kaba sauli science bat bioresource bakadon ka jingsma utung kabalami hakilay tali kamera bala syongda chokidar hakatay gejeka kaba don haka mala kabanengkong jong ka ying mala kabala pentre ya ka kam kabala jandem haringkat ka jing ya don lang jong urang ba shnong lembat kiwe ki nong sakhi ya ka jing khang kabala khang na syapo la penpat bat pli ya ka ya kite ki laingot ki bala khlat no la itu kum ka kong cheba kharbani sapus nem karta na maulai phut mauri kabatri kum ka nong penkhut uba rupa donbor dok tedong sapulai snem karta na maulai phut mauri nong penkhut bat uba bakstar kharkrang laithus nem karta uba tre kum uchokidar ya kamet jong ka kong kharbani lalap ha kawai ka kamra katba ya kamet uba dok tedong bat uba kharkrang lalap na kawai patde ka kamra sakani kawai patde ka khubor Amsya dikiat hapo kali. Lamana ban pli dukan hadin ka sipeu baji menmiet hakeleng ka sort Shillong. Shillong naitong spelterik. Ka district magistrate ka iska sihels ka kong RM korba kala penmi ya ka hukum habaro kidukan hakeleng ka sort Shillong kim desyu ban pli hadin ka sipeu baji menmiet. Kane kan kentop ya kidukan di jingdi dukan bam bat kiwe ki kam khayi hakeleng ka Shillong hagaju kapor annam sya di ya kino ki jingdi penbua ne ban ya dan benta bat kino ki kam ki balong biai kumju annam sya ban penhe jingtem hajan ki slem jing pule ne jaka maneblei lane jaka ajing sumar na lor ki jaka sa breu khamtam hadien ka sipeu bujim mit kano kecing penkeng ya kane ka hukum kan kring ya kecing pensitam hapo ka section iwe prapra jong ka IPC ong hukum na kongkurba kane ka hukum kan tri kam nadu ka khat artrik menta ubnai bat kan pedeng tat anda penbena da kumwe pat sakani ko we pati ka khubor sien an pendap no ya khat ar hajar teli ki kam nong hikai ha ki school lower primary Shillong naitong spelterik menteri katanat puli puthi ka jilla urakam sangma ula pentip ba ki kam
balaj thli hadu khatar hajar tam jong ki nong hikai ha ki school lower primary ka sarkar hapo ka jilla sen an sapendap no menteri ula pentip ru ba ka jing pen banana ka benta kini ki kam an sapenmi ha ka khasau trik menta ubnai na lor kani menteri ula pentip ru ba baro kitu ki kertong ki bala dep ban pas ya ka MTET kila ban tep na ka benta kani ka kam sakani kawai pada khubor tang sipeulak tengka tam yo khajna ka JHADC na kimar klau hakachisnem jowai naitung sipeu terik hakanu kador anyo la kade ka jinglat sharut ka khajna shabar ka platengka ka council ni kaduna jingyo khajna na kimar klau kibami na ka rilum jantia hakaba hakachisnem ka Janti Hills Autonomous Council kayo khajna tang sipeulak tengka tam nadu u April arhajar afar hadu u jimang mentau snem kani glapau ha gejingkeli kabalawan ra ada u MDC ka liang persya uba Robinus Sengkon u Chief Executive Member ka JHADC uba Thombor Siwat habajubab uloong ba na kilaitli ki Forest Beat House ka JHADC karata syara kalayo lum khajna nrifulai hajar tengka nyuspa maukendur kendailak prapwe hajar praspa sanpua tengka bat ka karampani kendai hajar sauspa sanpeu tengka u CM uloong ba baro kini ki Beat House ka JHADC ka Donmar sipeungot ki nong trei ha ka biyadei bat ka jinglat syarut ka khajna na ki mar klau ki bami na rilum jantia bat ka jinglat syarut ka khajna ka JHADC uloong ba kila penbet ya kerukom trekam jong ki nong trei bantem ya kinogino ki jinglat syarut ka khajna sakani kawai padi khubor soy sekolah ka sarkar bat ka NTPC ban kampen bahaya kurkom sam boarding Shillong naitung speuterik ka sarkar jila kala soy ya ka sekolah ngautu jimot lane memorandum of understanding bat ka National Thermal Power Corporation NTPC na kabenta ban kampen bahaya kurkom sam boarding elektrik bat kejing tentrai kam ya kejing tan boarding na kasengi ha kejing so ya kani kasaskular kala long hanong ba New Delhi ha kejing donlang menteri rang ba Konrad K Sangma menteri ketenat boarding Abu Taher Mandal Gurdip Singh ubadai chairman and managing director ka NTPC bat Sanjay Koyal kum u CMD ka MEECL kanig jingku ban nang ban baru ya karukwam penya ya ka MEECL lengba ka kunhun kiriu syampang kat kum ka jingklan bat jing syampang ka NTPC ha kanig benta kanikan yarap ru ban penla ya ka MEECL bakanla ban pendon kambha ya ka jingla penmi boarding ka MEECL da kaba klik lang ya karukom pendon kam da kiwi pat kirukom penmi boarding elektrik kiba khoj bat penbaha ya gamariang ti menta ngila pois bekut jong gani ka program gojongi sengo baha ban subscribe like but share kuble ye phi baro